Kajing ai bat kajing e ba kajong blay u Jesus Christ shapi hagri ka step. Ya jingpuson na gagtian kajong blay. Ginyo pule na kashiti ka baningkong shaki Thessaloni ka nang wasan kadkhat ka bakan rio kadnyo bat kat pra. Ka kintian ka baong do pile kemen halagas ngi. Do duai klam dapot. Hag eke baro tupen ai ka jingo. Namarkan ikan kalong ka manu blay hau Christ Jesus shapi. Kaktian ka jong blay agni ka step ka pen kan mau yang e shapangi lai tali ki eke ki bangi donkam ban kan mau pat ban le ru kumjo. Ka baningkong bangin le kemen halagas ngi. Ka jing le kemen gadi ka jing jiet. Ngim donkam ya ka banyo ya ka eke ka babhal ni ka bapensko tanat yangi bangin le kemen. Lara fimla ban le kemen ha ka jing kirku. Lekmen hau try. Lara fimla ban lekmen ha ke aka jong ni ka berthai. Lekmen ha ke aka ka bakinja man sim ka baublay la ay pi. Ka jing penem, ka jing kermen, ka jing em babam jukat, ka jing sok, bat ka jing yaine ka jong blay. Ka jing maap, bat ka jing eat ka jong. Lekmen hau try ha ke ka sngi paro ka way. Bat ka baar Idon kaman duai. Kajing duai kadai kajing keren baru blay. Habangi keren baru blay. Ngitay kajing day kabayam baru blay. Blay ko ay ngi bangin don kajing day baru. Day na kata daw. Kalenti bangin day kajing day kabayam baru blay. Kadai kajing duai. Day na kata daw tungin duai. Ngimdan kam banang banbu ki kentien ha kajing duai. Namar ka baning kong ublay upay jaga donon. Larang ila ban ngi keren bat ki brio kam dan jing ingi ban ngi keren bat ublay ban ka kam sok shushu ban ngi keren bat ublay namar ublay uyu ilut baro bat ngim dan kam ban bore lani ban le henreng ila ban keren kum ba kalong bat kum bang ilong ila ban wana khamat jong ublay panang ta shushu ngi don kam ban ken mau ya ka balai pat kata kalong Idon kam ya ka bangin aingo yu blay. Ngin pelong ya ka jing aingo. Ka jing aingo yu blay kalong ka badon kam. Namar kanye kalong ka man ka jong blay hau Christ Jesus syapang jongi. Laring ikwa ban le ka man ka jong blay. Ngidon kam ban aingo. Ka jing aingo kalong ka bakodor hadu kata-kata khamat jong blay. Lese ngim nyau kor ya kanye ka jing aingo. Henry hau blay. Kam koridor ka jing aingo bani ka ksiar ka rupa ka spa baro hagni ka pertai ka jing aingo kalong ka koridor hadu kata-kata ka baningkong habangi aingo ngi thu yu blay bolong ublay bakrau ulong ublay jongi baru bali hok ru banyo ya ka buram bat ka jing ro ka ba ar habangi aingo ka pani bangi donru ya ka jingat bat ka jing shanya hau blay Namar ka jing aingo ka de ka jing penpau ya kata ka jinget ka bangidon hau blay. Compare ka iga baja ka jing em ka jompi. Aingo yo blay. Balay namar ba blay utip syapang ka jing em ka jongi. Larangi pang ishitom hoi yim de ban aingo yo blay nam ta ka jing pang. Henrengi de ban aingo yo blay hapadeng ka jing pang. Larangi duk ngi kerdo yim de ban aingo ya ka jing duk yim de ban aingo ya ka jing kerdo henrengin jiet ban aingo yo blay wat hapreng ka jing kerdo namaru blay utip kundu ban pendap ya ka jing don kam ka jengi larangi dan hapreng ka jing bat ka jing le yim de ban aingo syapang ka jing bat ka jing le henre hapreng jong ka jing bat ka jing le aingo yo blay ong melong blay bakrao Ong iki kentien melong bakhuat melong bari hok banyo ya ka jing aingo namar shibon ublay lo le ha ka jing em ka jongi ladangin nyo kerteng kanum dap ha ka baro shisngi tadena ta ka daw ka sngi wanum klet ya ka jing dap ha ka jong nyo kerteng ya ka jing kerku ka jong blay nyo ter ya ki blay unang play shushu ka khmat ban sim pengina la ban so thu ya ka jing ha ka jong blay Lekman duai bat aingo. Doble ka jing sok lorang kat berfiri ke sngi baro kawe.
perwat num klan, ubleu ie jepi, kumba pilong. Amen.